Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdih ba shngiam bad pynjah sliang. Umrupa Premium, Meghalaya. Hadien ka jingïoh kurup jong ki pulit ka kynhun Anti Narcotic Task Force ka East Khasi Hills ïa ki dawai kuli Yaba na ka Hotel City Palace kaba don ha ka shnong Lapang, ha ka 3 tarik Nailur 2025, ki nongïalam jong ka Khasi Student Union Ranikor Circle, ha ka 8 tarik Nailur 2025, ki la mih shakhmat ban pyntip ba u trai jong ka Hotel City Palace u dei uba la tip kyrteng kum u Rana Ahmed na ka ri Bangladesh bad uba shongkha ïa kawei ka jaitbynriew Garo ha ka shnong Rajapara kaba don khappud bad ka ri Bangladesh. Ha ka jingïakren bad ki lad pathai khubor, President ka KSU Ranikor Circle, u samla Markoni Thongni, u la ïathuh ba kane ka jingmih shakhmat ka long namar ka jingïoh jingtip kaba bniah da ka seng ïa ka jingkhaïi drok be-aiñ jong u Rana Ahmed, uba la shah kem teng ha ki pulit ka Kolkata jong ka jylla West Bengal halor ka jingkynnoh ba u don kti ban khaïi tuh ïa u drok. U la ong ruh ba ka seng ka sngew lyngngoh haduh katta katta ïa ka jingïoh long nong India u Rana Ahmed, wat la u dei u nong Bangladesh, bad ïoh ruh ïa ka EPIC na ka office u Deputy Commissioner jong ka South West Khasi Hills District. Na ka liang jong ngi napoh KSU Ranikor Circle napoh South West, ngi wan hangne namar hadien ba ngi ïohi ïa ka khubor haba ïadei ka jingkem ïa u drugs hangtei hapoh hotel ka City Palace Inn ba hap hapoh Lapalang, ba la shim wai da uwei u khar Muslim uba dei Rana Ahmed. Na ka liang jong ngi ka seng, ngi la slem ba ngi la bud dien ruh ïa une u briew uba dei Rana Ahmed, uba dei u nongshong shnong jong ka Bangladesh. Te kaei kaba na ka liang jong une u Rana kam dei shuh ka sien kaba nyngkong kaba ngat ha kine ki case namar u drugs. Ha kine kaei kaba ngi ïakren bad ki nongshong shnong te hapoh Rajapara ba u shongkha, namar u dei uba shongkha ïa ki jaitbynriew Garo. Te i la shah kem hangtei hapoh Delhi, u la shong jel hangtei, u la shong jel ruh hapoh Kolkata. Te mynta hangtei ruh u long u wai hotel kumjuh kumne ban pynïaid ki hotel ryngkat bad ka khaïi drok. Te na ka liang jong ngi ka seng ngi ai jingïaroh ruh ïa ka ANTF kaba la shim khia kane, ba la ïoh bat man kane mynta 5 tarik mynta ïa kane ka jingkhaïi drok jong u. Te na ka liang jong ngi ka seng ngi sngewbha ban wan ban mih shakhmat namar ban pynshai ba une u Rana Ahmed u dei u nongshong shnong jong ka Bangladesh ba shongkha, ba wan shongkha hangtei hapoh border jong ka Ranikor hapoh ka shnong Rajapara kaba ngi tip. U la don ruh ïa ka EPIC, ba la don ruh kiwei kiwei ki kot ki sla ba la ïoh kum nongshong shnong jong ka ri India. Te kane ka long kaba ngi sngew lyngngoh ba ki bor district jong ka South West ruh hangsha ki tip bha ïa une ba u dei nongshong shnong jong ka Bangla. Te ngim tip ba na ka liang ngi ka seng kumno u ïoh kot, u ïoh ban ïoh ïa ki kot ki sla kum ban ïoh ka hok ban thep vote kiwei kiwei ki bynta. Te na ka liang jong ngi ka seng ngi sngewbha ban kyntu ïa ki bor district lane khamtam eh ïa ka sorkar ba ïa kum kine kiba wan napoh Bangladesh ki dei ban shim khia ba ka don kano kano ka jingreport. Na ka liang jong ngi ka seng barabor kam dei tang une marwei ba u shongkha hangtei hapoh area jong ngi hapoh Ranikor. Ki don kiwei ruh. Kita ruh ki dei kijuh hi kiba ki khaïi drugs. Tangba ki la don teng kiba la shah kem kiwei ruh. Kiba na ka liang ki BSF ki la kem hadien pat ki la aiti pulit te ki ym shym la lap ba ïa uta u drugs. Te ba por ba khynra ïing te ki la pynlait noh kumto. Te kine ki dei ki ïa don lai ngut kaei ka kynhun kaba ngi tip na ka liang jong ngi ka seng. Te hadien ba mynnin ngi la ïohi ka khubor ta ka daw ngi la wan ban mih shakhmat namar ban kyntu ban shim khia ban twet ïa une u Rana Ahmed. Hooid, haba ïadei ba shah kem ïa utu u president jong ka AHAM, ngi ithuh bha ruh ïa u ba ïa katu ka seng kaba na ka liang jong ngi ki don ka jingïadei ha ïing ha sem. Te namar katu ka lok jong u ruh ka dei ka Kiti Marak Areng. Te kaei kaba na ka liang jong utu ruh ka don jingïadei ba ha ïing. Te ngim tip poi pyrkhat pat ba u don mynta pat ban ïa khaïi drok ma. Te ban ïohi kumto, te na ka liang jong ngi kaei kaba barabor ngi ju bud dien kaei kaba u ïaid u ïeng ruh long ka don lang beit katu ka lok Garo ba leit shano shano ruh hangtei hapoh area district jong ngi. Te na ka liang jong ngi ka seng kaei kam dei ba ngin shem la report ïa kaba ïadei bad une u Rana Ahmed. Na ka liang jong ngi ka seng ngi la ju leit ha ïing ha sem ruh kaba ka don ka jingïatyngkhuh kiwei kiwei ki bynta ruh namar ka jingleh ba heh jong une u Kharbangla. Te kaei kaba lap jong ngi kaba ngi ïoh jingtip na ki nongshong shnong te hapoh Rajapara kaba ki la ïathuh kaei kaba ngi la kylli ba u dei ruh uwei na pdeng ki gang hangtei hapoh Bangla. Ba ngi la ïoh jingtip ba u sah hangtei hapoh ka kham jngai na poh Sunamganj district hapoh Bangla. Kaba ngi la ïoh jingtip na ka liang ngi ka seng hadien ba ngi la wad jingtip ïa halor une u Rana. Te kita hi kaba ka jinglong gang jong u hangtei hapoh Bangla shane ruh u long u leh kumjuh. Da kaba pyni bor hangtei hapoh ka area ba kylleng kylleng u ïaid ba heh ba itu. Te kita hi ka jinglap jong ngi ka seng kaba hooid ki don ki EPIC, ki don ha ngi ki EPIC kiei kaba ngi ka por ba ngi leit khynra ha ïing jong u. Hadien ba ngi ïoh jingtip ba u dei na Bangla ba u shu wan shongkha tu ba shu cross beit na Bangla, na border tu ba u wan shongkha te hapoh border te ngi la leit hangtei ha ïing ba ngi leit khynra. Te ka la don ruh ka jingïaklash hapdeng jong ngi bad ki nongshong shnong te hapoh Rajapara. Te kaei kaba na ka liang jong ngi hadien ba ngi lap ba leit khynra ngi lap ba u la don EPIC, u la don kiwei kiwei ki kot ki sla ba la ïoh na poh district South West Khasi Hills. Na ka liang jong ngi long ban wan namta ban wan pyntip ba kum ki nongshong shnong jong ka jylla ki dei ban tip kein. Namar u la shim wai hangtei hapoh Lapalang kum ka dorbar shnong Lapalang kam tip ïa une ba u dei na poh Bangla. Hynrei na ka liang jong ngi kum ngi marjan shnong ngi tip kein ba u dei na poh Bangladesh. Te kumno ngi la don jingtip hi ba u la ïoh, ngi nang mut ba u la thied hotel hangne te ba ngim poi pyrkhat ba u shu wai kato ka hotel. Te kaei kita hi ki na ka liang jong ngi ka seng ngi kwah ban ai ba ka jylla jong ngi kan tip bad ki bor district ruh kiba tip ba ki dei ban twet mardor bad pynshitom mardor ïa une u briew, ym dei ban shu plait laitlan kumto kein. Ba kaei ba ka jingshim sting na ka liang ki bor district lane ka sorkar namta ban ayu kine ki briew kiba na kiwei pat ki ri kiban wan leh kine kum kine ki kam. Te ka long kaei kaei ka jingma pat kein lada ngi shu ai lad kumne ban shu ai free ban ïaid ban ïeng.